ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan penlong ya Meghalaya Scholastic Aptitude Test haka khatan riu tarik upanai March haka porship ho bajem step hashulong tura bat cleariat. Ba Dr. Maisel Amperin Lingdok kepada Kertong MP juga National People Party Syak election Lok Sabha mentagasngi kali bantep kerteng yalade hak jinsen ralang ki he noyalam jangka parti kumjuru ki MLA bat MDC lembe kinong kershan Hashwa berwanca DC office bantep kerteng yalade kum Kertong MP ke Dr. Maisel Amperin Lingdok hadim belami nalayeng kelit syua syak office rekam jangka NPP ban bu jing duai ke Dr. Maisel Amperin Lingdok kali bantep kerteng yalade show returning officer jangka Shillong seat UCB Chakrabarti Sadhu IAS Ubadairu Deputy Commissioner East Khasi Hills District Shillong. Ngai ngo ye kekti kebedan bor ke jong me ko try ke balai lam yangi hakini kisgi hakini kebenai ke balai no atry bi balai lam yangi ko try kum ke party nagawe ke sngi shagawe ke sngi ko try bi bar hakane ke step ko try ba kodor kum ki khun ki jong me atry bi bat kum ki nong yalam jong ne ke party atry rengkat bat imadam Amperin ko try ngi yeng hang ne ablai bi shwa bangin mi nagane ke jaka bangin lej atry bi cha DC office ko try ban file ye ke nomination atry ke sngi duai ki jongi ye kini barok ngi duai ke kerteng kebadan board tam ke try wow nong pen im jong Jesus Christ amen. Five more, five. Only five. Sir. Five. Only five. Only five. One, two, three.
I, Dr. M. Humphrey Lindor, having been nominated as a candidate to fill a seat in the Council of States, House of the People, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Habikran mikla pathai ko bor hadim la dep pantep keteng yaladi ke Dr. Measles Ambreen Lingdo. Kle thu bahakini ki khingiat por kla yo ban le yo kejan. Shabro ki lai phunru tuli constituency hapo keri lom khasi baklalap yeshibun ki jing e baki pai ba ki kendo haki babon ki liang. Ngam don bentaban ya kana ya kita kamo nomor ngampat dairu ke MP. Ngadon kendet kata ka jingtip tambah hakum kani ke por badon kata ka model code bali ngakwa pan keren ni kita kikam nganum keren. Nga ay tang kawe ke jingtip ginong song snong. Kiwat kuslay mundon CEA kawan operate at state simple. Nga ong ipi ngampat long MP ru ay nga bangan liwat ken. Tip siya ay kadon nga ngamla bangan batay ti namar ba ka model code kam siya ini kate akum tang batik na ngataray ngan sa iyo juba ay nga kandit ko po job siya ay nga kakabaning kong asungu buram palat ya ka party National People's Party namar batala ay nga kani ka land ka kabuksiar bangan man siya kamadkum kata ka nominated candidate jong ka party te kajingkali ka bapikli nga kalong hato nga ladep penkre ne yaladi hadu kat mentah berkejubab jonga kalong ka batikna kikli ya kinong song snong syakilai pun riu tuli ki constituencies bat kli ya ki lada kadai ni kajing shisha bangalayu kejat iwei pa iwei I constituency hakilai pun riu tuli kita kisipara ki bangaong mangangan hapan syarai ngala dep rung teng iwei ar likely kinong kisnong ki bakham he balada pikli ngalalay siyem ni ya kajingker ku na paro hilay pun riu tuli ki para ki men ki jonga ngoong yepi hoot ngalale ekata ngam siyem yat lachu na kinong persan jong kapati ngam siyem yat lachu na kinong sensyar snong ki daloy ki raj ki siem ki rangba snong ngam siyem yat lachu na kita ki nong yasaj na kabanta ki patba ki members jong ki NGOs ki bapher ngalakandu ya kinong yalam niam ki bapher baro kinong yalam niam ngalalek pangan sim ya kata ka jinggerku ko jonga bat ngasngo ba ngi lapen kre kat ni ban ngi lalong ki balapen kre ban yale ya kani katma ya ka jingjob ngam snguday bangin ong laningin penbena mangi ngi sudwai ngin tray shitom ngi dwai pat bo ublay pen kentang hakani ka jingyat ka jonga ngalakendu lut ya paro ki political leaders jong paro ki baboni ki political parties laya kendu ya ki MDCs baro
ibadon hakani ke sektor ke jongi lai kendu iki MLA ki badang don ki badang long MLA ringkat bat itu ki bomdai syu ki MLA ru ki parolok parajor ki bajut trayak ta nga naduk ki snem mga wanlong MLA na kabenta ke 16 East Shillong ladapi ong hato ke jing penkre kalabit kalabyang mo anong ipi kadang don gelenti bangin nang penskem ngin nang tay ngin nang penbhang ngin nang yaslok namar hang ni haka jingile MP ngi hap ya khot ya wer ya kinong song snong laki don hakanu kanu ke political party laki don hakanu kanu ke jing tre ke jing ta ke jongki hak snong ki tau ki jongki ngalalung sibun kita ki jing tip haka jing let jonga syakini ki snong ki badon ha kita ki lai pun hu ki constituencies bat ngayu iba ke baningkong e kadai hakatu katni stangkat tu kat ni teliki constituencies ombaro sa kumbalai po 100% ki constituencies ni happen klan ban yakren bat ke sarkar kami ban wanra ya ki surok ki baper ban pensuk ya kalit kawan ki nong song snong ke sarkar kami kadon kamban ngap ya katang kapaan ngayu iba ka network hakikat tu kat ni teliki snong ki tau kadang long ke berduna bah kumbanyo po persen ka network kabit ka biang kambalay po lai persen biang ngayon i kalong ka batlot bat apa pikiran ya kita ki schemes ki baper ba wanlam jingerap ya kinong song snong lada ka network kalong ka batlot takamot ka link ka jong kinong song snong syakata pan apply ya kita ki schemes kan day lupa ka way ka jing ka bakraw kabalay ngala syemba kijing jong kilong yin long sem kata ka gas kadai pan poi bha ka gas ka bawan na sarkar kami lembaw tau menteri rangma kadai pan poi bha syaki kendong construct mdon supply ka babit ka babyang ni happen klan ya ki agencies ki baper ban yarap ban pet baka gas ka poi syaki nong kendong banginom lit yet pom syu ya ki ding ki set penginom ya pen snew penjulor syu kita kitlaw tetap jungi ladap hiong ya kinong song snong jungi bangin ai pi kene ke jingkla nakabenta kata ka climate change pet pat baki agencies kin penpoy ya ki gas cha kilong sem ka baar ka jington kam kalong yeng long sem apa pang basitom kerki kinong song snong ngalayo i bat ngalayo snol de ki jong kiskor babanling ya kata ka adhar sa kata ka MHIS bat kata ka agency ka badon ha central government ka slim ha bonsin ngido ya ki mensim ki bakordor ki jongi namar ba kita ki agencies baro kim tray kam wood bat ngi hap man ledya kren bat ka sarkar kami bak so bahaya kata ka PM abim na ka scheme ayu kata ka bakiom kajong tau prime minister ngi hapan pet bak kidai bandon ki kendon pentri kam wud na kam tajungi pin up hado ba ubriu undala khlat ya ka mensim ujung uban ong nyo ya kata ka MHIS ti kataru kadai ka way bat ngiyo iru ba kini kinong song snong ki ot bha ba ndalet pha sumar shabar jong ka jilla namar ba omdon da koy kalenti ya ki banlet sumar shabar kisyam jing e banyo ya kata ki centers ki bangila dep panel bat ni hapan ya kren ya kani ka kamru bat ka sarkar kami ban ya rap ya ki pat ba jungi ngam kwa ban shim ya ka kerteng jong ki political parties ki we nganga ong ya PNPP please kershan ya ka NPP kani ka thma jong nga ki we ki parties ki watik tip mo pi ki nong song snong ngate ngam kren res phang jong jong no kampere hak jingele dehi bandon pinyele football klemdon opponent talong hisamo hap ya petken ke NPP ka say ki player ki bakumno ke NPP ka say kita kinong kershan ki bakumno mano ban sa thep ka kol ka bakhatdu ai makane ka election kan sapen ihi dalade ngangam kren yano kan mau pat ba NPP National People Party wat ong gade ka parti nong way ki bodon ha kani ka parti gidi ki khasi ki jaintia ki garu ki bedai ki nong song snong jong kani ka jela pat jusha yeno ban pen thame ye phi da kum mai pat bat nga ong ye phi kani ka di ka por
bangan ay ya kajing terpat ka berit ya piki long shong snong jong ka wan shalong parliamentary seat ngam tip pisu yang hab le em ban kershan yang tamangan ya tu ya pi la da pi kershan yang em kesin ka baning kong bakalong kumi kan le chapo parliament aku slai pai ba ya ka eg banga phong ti ngam tharai ka biang kata ti ban ya khana pet ya ka eg banga kran ken pet ya ka eg banga perkhat pet kumno ngapun kre ya lebih pet kumno ngan yang ngan kren ya ka badai ken ndai ban shu sedang ya ki ham saya kalong ka pasusi ban sedang ya ki ham saya ban pen pau pet pa kita ki ham saya ki de gijing shisha tungin sia kren haki platform ki paper ngaladep kren ya ki pat ba la jong ki bakershan ya ki NPP ngaladep let sabar jong kata ka jaru ngal kren ya kita ki UDP ngal kren ya kita ki BJP ngal kren lun namar ngate ka bayale election tinga pang ya ka vote pat ka jing kershan jong paro mat ngas ngau ba hai ni por tito kershan lem yang kalong komitip yo ngala ngamtip ngan persyang ka model code of conduct kala de pathal upati yangi what you should berteng jong kiwe di party what you should berteng jong kiwe di candidate pat ngan ngap ya ka hukum pat ka an jong ka model code to pi ki palayale na gi pampat yale ru kam lele to pi ya ay la ka jong ka hisa ngingin ay la ka jong ka promise ka kular bat ka kular ka jong ni to ngaj bakam don jinge dei bat ka pisa te compare la da kiwe ki mudur kita nga ong ipitang kaway ngini wan ban syakri ya upwat ma om ban ya sad ban ya tantalai ban ya kawang ti tingkat party men and women ki leaders jonga lesi ki shongship namar bakas kamong donot apa pikiran tambangati nganum kran yinu bat ngaju ahi kaway kajing kerpat iki baya yalap election bat ngasuban na ya kentho re ninu kamlele da dagi kentho oti re pin ong su kumno habala mlen kan ko kom ya election community tarai tin saya kawang ben tambanga tingam kawang inilu bandalong kabala lele daladap election tong ini trilang na kita ki balalong MP shwa ai put ai por lem yang ngan sawan sipiban pan ka jing yarap yo pikam itu iki brio hapo parliament kami katanya ngan le e kabadai nganum bu sun ini nganum bu ko ini ngalap pedi ha ka jing ele election jumi sansin nim jubu ko nim jubu no ke election bedi election ka sarkar jumi kan syarai ka syakri yepi agro kompromi kini ki skin sarkar kami cuba mentah ngayo iba ki brio ki ut bahaya kata ka ration card tinggal sekali beli pimio yo ration card bar kita ki babuni ki brio yo tang jong imiit ki long ying gila nang buon hakin nong kendong bat kaniru kedai ke banta jong ki MP ban ya khana bat ngasngo ba kiniru kedai ke we bang hap ya kren sakawai dia ke bangalum jing tip por bangalet hakini ki kendit sngi ini lai pun rio tuli constituencies kalong ba kata ka scholarship ban apply ru ke jenjar ya kinong song snong khamtam shagi jaka baduna ka network kata ka umbrella scheme bat ngi hapan pet ba yangi hi ki ba song shakini kithan bakham duna kita ki jingyo jong kata ka network na kidaw ki bobon kala pandai na ka topography kata ka jinglong jingman jong ka jing telep jong kita ki areas babon kita ki hills ki bon kita ki lom tingin hapan ya keren mah ya kani ka kamban na kabunta ki jelaku mangi mat ki hapwan ta kawai pat ka lenti bat ka jing pen slam ban release ya kita ki scholarships markas kas jela ngatip hadin bangaladon ha ka sarkar boper bun slam ngimla ban le ai namar kani profit ka ha pa ti jong kini ki government ki central government departments ti kata ngayo itin nang ta interestingly por bangayat na kuway kasnong ya kedu pun ki kenwon kita ki SSA teachers ki pamyo ya kata ka salary on time ka ka plan jong government of India kajing sa umdum jong ki babon kata ru kulawan sa kajing tertib jong ki aganwadis but kita ki helpers asha helpers kita ngalak kedu pun kita ki kenwon bat ngayo iba kini berkuat lang ang baklang ki hapat ka jing tray jong UMP na ke ne ka MP bat ngan let tu klar bet ngan rungman ka officer kar bat ngan demand bet baka day bandon ka jing pen kelat tengkat pimna man kerentang haying dorbar kauan
pihap ru ban lek ban shna ya kata ka layosen lani kata ka jing pen ya dei jungi ban ka sarkar kami limba ka jing ya pen keren lem ka sarkar jila tikani ka dei kata ka lenti ka ba thamai ka ba ngitrwa shu upat ba ka sarkar jila ka sarkar kami bat ka MP kintray lang kawal naya kren sa kita kiwig issues kumbanga yu i mga ibanga yu i kataka kayeng baduk lambaklangan ang ka PMEY na may kum ka MLA nga ngamyo ya kata ko constituency dengan dalit siya kito kinong kikren yang ay kata kinong apply siya jangot bayo tang at power sangot nalor kata ka jeruit ka paghihap ihap tapi kita di form kita kumno hihap ay kikot you te videos ru ki kata ka kam execute ya kato skin you sing him day ban penbun kam than yi ki pa namar ndaki la yo pat ya kato ka jingku tang kata ka lenti ka kiya ru ki dom no bat ki kisngau saliano tengas ngau kini berkot ada kinde ki kamram trong MP tarai di jong no tem ay nga kata kalat bangang wat ban ngan le